Nyngkong eh nga ai nguh ïa U Blei ha kane ka por ha kaba nga ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Nga ai khublei ïa phi ruh ha ka kyrteng U Jisu Khrist. To U Blei un kyrkhu ïa phi kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ruh kumjuh ïa ka ïing ka sem ka jong phi baroh. Ka khubor na ka ktien ka jong U Blei nga kwah ban sam hapdeng jong phi. Nga ai kyrteng ïa kane ka khubor ka long, ha kata ka jingïabun kam, peit ïoh ngi klet noh ïa U Trai. Ha kata ka jingïabun kam, peit ïoh ngi kum klet noh ïa U Trai. Nga pynshong nongrim ïa ka khubor na ka kitab Ba Ar Ki Syiem, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Ki ktien kiba ong kumne. Te ki khun ki nongïathuhlypa ki la ong ha u Elisha, ha khmih te kane ka jaka kaba ngi shong ha khmat jong me ka la khim eh ïa ngi. Ngi kyrpad ïa me, to ngin ïaleit sha Jordan bad ngin ïarah hangta mar uwei uwei u bim ban ïathaw jaka hangta ha kaba ngi lah ban ïashong. Te u la ong, to leit. Te uwei te u la ong ha u Elisha, nga kyrpad ïa me, to sngewbha ban ïaleit lem bad la ki shakri. U te u la ïathuh, to ngan leit. Kumta u la leit lem bad ki. To U Blei un kyrkhu lem bad ka jingsngap ïa ka jingpule ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïaleit noh sha ka jinghikai ha kane ka por. Kine ki khun jong ki nongïathuhlypa, hadien ba ki la ïohi ba kata ka jaka kaba ki shong ka la khim eh, ka la khapngiah eh, ha kaba ka la shem shitom ïa ki ba kin shong hangta, ki la kyrpad ïa u Elisha ba kin leit noh sha Jordan ban wad jaka hangta, ha kaba kin lah ban shna da kawei pat ka ïing kaba kham heh, ha kaba ki lah ban shong hangta khlem kano kano ka jingpynwit. Te u Elisha u la shah ïa ki ba kin leit ban shna ïa kata ka ïing kaba kin shong hangta. Bad ha kata ka jingïashitrhem ka jong ki ban ïaleit sha kata ka kam, baroh baroh ki la ïaleit sha kata ka kam, hynrei khlem u briew jong U Blei. Ki klet ban khot lang ïa u briew jong U Blei ban ïaleit sha kata ka kam. Hynrei tang uwei na pdeng jong ki uba sngewthuh ba donkam ban ïaleit ryngkat bad u briew jong U Blei. Na kata ka daw ngi ïohi ha ka dkhot kaba 3, u ong kumne, te uwei u la ong ha u Elisha, nga kyrpad ïa me, to sngewbha ban ïaleit lem bad la ki shakri. Tang uwei na pdeng jong ki uba sngewthuh ba donkam ban ïaleit ryngkat bad u briew jong U Blei sha ka kam, lada u briew jong U Blei u don hapdeng jong ki, kaba mut ka don ka jingkyrkhu ha kata ka kam. Hangne u Elisha u ai ïa ka dur ka jong U Blei. Wat ha kine ki sngi kiba ngi im mynta ruh, ka jingeh kaba khraw kaba ngi leh kata ka long, bunsien ngi bun kam ha ka kam ka jong U Trai. Ngi bun kam ha ka kam ka jong U Blei hi, ha ka kam ka jong U Kynrad. Hynrei ha kata ka jingbun kam ngi klet ïa U Trai. Ngi khlem khot ïa u ban ïatreilang bad ngi. Dei na kata ka daw ba kata ka kam kaba ngi trei ka fail. Bunsien kane ka long ka jingbakla kaba khraw, ha kaba ngi pyrshang ban leh ïa kiei kiei baroh, ha kaba U Trai u khlem don hangta ha ka kam kaba ngi trei. Kane ka dei ka jingeh kaba khraw, kane ka dei ka jingbakla, bad bunsien kane ka long ka daw jong ka jingfail ki kam kiba ngi trei. Ka jingpulom jong ki kam kiba ngi trei, ka daw ka long ngi bun kam ha ka kam ka jong U Kynrad. Ngi bun kam ha ki kam ki jong ngi, hynrei ngi khlem khot ïa U Trai ba un ïatrei lem bad ngi. Ngi ïohi khyndiat eh kiba sngewthuh ba lada U Trai um don ryngkat, ka long kaba eh shisha ban pyndep ïa ka kam. To ngin ïa peit na ka nuksa lyngba u Moses. Ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 15. Hadien ba U Blei u la jied ïa u Moses ba un long u nongïalam ïa ka jaitbynriew Israel ban mih na Egypt ban leit sha Kanaan. U Moses ha kane ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 15, kitab Exodus, u ong kumne: Lada me mem ïaid ryngkat bad ngi, lada ka jingdon ryngkat ka jong me kam long bad ngi, ngim lah ban leit. Kata ka dei ka dohnud ka jong u Moses. Kata ka dei ka dohnud jong u briew jong U Blei, uba sngewthuh ba barabor ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka long kaba donkam. Moses u sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. To ngin ïa peit na ka nuksa pat na ka kitab ka jong u Joshua. Ngi peit hangne haba U Blei u don ryngkat bad u Joshua. Haba u Joshua u leit ban ïaleh thma ha ka shnong Jerikho. Ka kynroh jong ka Jerikho, wat la da ka long kaba heh, kaba rben, kaba skhem, hynrei ka twa noh namar ba U Blei u don ryngkat bad kata ka jingleit ïaleh thma ka jong u Joshua. Hynrei pat haba u Joshua u leit ban ïaleh thma pat ïa ka shnong Ai, ka shnong Ai ka dei ka shnong kaba rit eh. Hynrei ki khlem lah ban jop ïa kane ka shnong Ai, ka daw ka long ba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei kam don bad ki. Kane ka ai ka jinghikai hapdeng jong ngi ruh. Baroh ki jingpyrshang ki jong ngi, baroh ki kam kiba ngi trei, la ka dei ka kam ka jong U Blei, lane ka kam shimet ka jong ngi, lane ki program kiba ngi pyrshang ban pyndep, la ka dei ki program jingïaseng ïalap, ki crusade, la ka dei ki seminar, lane ki jingïaseng kiba pher bapher kiba ngi pyrshang ban pyndep ïa ki. Ka long kaba lah ba ngin leh khlem da khot ïa U Blei ba un don ryngkat bad ngi ha kita ki program. Ka long kaba lah. Hynrei pat ka jingmih ka long bunsien kata kaba ngi pyndep ka pulom lut namar ba lada U Blei um don ryngkat, kam don ka jingmih kaba bha hangta. To ngin nang ban khot ïa U Trai ba un don ryngkat bad ngi. Lada U Blei u don ryngkat bad ngi ha ka kam kaba ngi trei, ha ka jingshakri kaba ngi shakri, bunsien ka jingjop kaba khraw kan wan hangta. U Jisu u ong kumne, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Khlem U Jisu ngim lah ban leh ei ei ruh em. To U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka jinghikai. To ngin nang barabor ban khot ïa U Trai ba un ïaieng ryngkat bad ngi hangno hangno haba ngi leit sha ka jingshakri lane ha ka kam kaba ngi trei. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ka ktien ka jong u, na ka bynta ka burom jong u. Amen.